Shubor nakaslem jong unong san hima. UMLA kamau kerwat uba renik ton lingdo tongkhar uba deiru menteri ketenat umbam umdi jong ka sorkar jela menha kesengi sajan kalai tarik uno pra hajar arpu ulayo on pelaj paj ba habashit basai saya ke MLA skim ke bakhat du jong usnam hajar arpu do arpu lai ki bakot baro syaka kolor nyopu kendai laktam hapo office trekam jong UMLA Kuman syukudo dang ha uni ubenai bala dep uba renik ton lingdo udang dep pelaj paj ba ya ke MLA skim ke basau jong usnam hajar arpuwe hadu arpu bat ha kate ke sengiu layo ban pelaj saya ke MLA skim ke basan bat yo ban sam dep lut ru ya baro ke MLA skim shigi paj ba ke konstituensi ha ke por ke babiang ki skim ki bau MLA layo on pelaj paj ba ha kate ke sengi ki kenthop ya prapu tali ki jat skim bapher ki badailing ba ke skim SRWP CMSDF IACDP DTFM but ISYDP ki bakantop ki yeng skol ki jakayat ki jat ki jingking ki jat ki pung ki madan yele kai bat ki wei uba renik ton haba ajingkran hakate ke singiu lapan pau ya ke jingkemen ke bakrau bakum unong mi kmat ulayo ban pendap hok ya ke MLA skim jong baro santali ki snam syaki pat ba hagapor ke babiang shaban poi ke election bat ungit scam ru bakini ki skim kin long ke jingmentoi ke bakrau ya ki pat ba ke constituency hi baro ke wei bar ngai khublei pat ba baro ki balai ke kalat Akabangan nyok mencekri ke UMLA kadang kathan bar ke sukmen ya kaba ngilala ban le kaba batam ban wanra ka roy kapar ha ka konstitusi baro ka wei hot ha ki bentajo ke jiyakit ha ka sarkar ngila persang bat ai ka batam bercekri ke sarkar ha ki bentaw per ha ki komiti ki per ha ka bangayok ban didun bentak kum UMLA kumu chairman kumu minister haki benta baro ke sarkar ka ini ban boyanga ngala persang ban le ka bahatam ban syakri ya ka konstitusi bat ya ka state hi baro ka wei tir nga ai kublero epi ba ya ka pi priang so bahai kini ki scheme ka bangili ban ai kilong ki barat ha ka jing pet ki fat jungi ha ka ni syangi so kwa banalong ka ban ai shibon handai na maladangi ai bon no yo wei kin dap tang kendiat tel se ki babon kin ya knyum de na ta dawi le sim ki rai bangin ai mar kendiat bar kumbalong menta ha ka bre ka ten ngila ai lai bandel ha ka bakat ki bayo skim kin yo lai bandel ko wi ka thluyeng bar ka bade bi ki skim jerap kam tam ki skim rap skim riang ngila yo ban penmang na kam ta jong pi baro kat ki bayo shipo hajar tigi su tu ka bale kum ta ngin yo ban ai khambun bar kumbalong menta ha ka de skim ka ba jong usnam arpu lai ka construction kumajulong ilaya penmang kumasikror ka construction bat ka badai kiri skim pat ba skim sibat pade kumasikror siteng ka total kalong crore siteng bat kiru pat ba kiban yo jengerap na gani ka skim simet kindon kumasi hajar spa lai phongot ei kiban yo jengerap na gani skim simet jong unus nem arpo lai kumasi hajar spa lai pho kini yo ya jengerap na gani skim simet kabadai na kapta karap karyang kabadai na takitiar misteri kibadai na kamta kaptu kadai ki sewing machine ki kor sujan kawai kabadang sanut aduk menta ya kabaki pajba kila kwa dik banyu ino ya kajing pli ya kasispa jing thia kwa abadi tu ipi baki dei stang kisngi hakabangan sai kendo chief minister ula kularenga udang kwa berwan hamakorwat jisku jengi no makorwat haji sisa ngala ongi i bala da mlachu kapor ngin yo ban plin mangi hi gani spajing thia ngila dep nadong sedong ngila dep ke building ngila dep yo ka light la dep su ya ka light ban takin ai connection ka light but ke bas don kam ka jingtip jeng people da kalong ngila yo wadi ke sanction post ngila la pendep nadong sedong wala kalong ka ado kata-kata ngalai persang berbuden ya gani spajing thia nadu bangalong amale ha ka ba ngitip pamersua la yo sanction barang sekawat ai kublai yai barwen i balong MLA to por ila pengej sokar ban ai sanction kumba prak crore tengka ban trei ke ispa jintia kublai sibuna ya ke ai mesim nyo pikir orang ba na kapor ki balaju yai pen mau ban knyat denga ban push nga ha ka bangin pen step ha ka badai ke implementation kamtam ke pen krek ke pen krum na ka office ya ke bangila yale ban prester ka bala ban yo ban pentrekam ha ka por ka biang ya ke ML scheme ka jong arpo lai kadon ke jingting nomor ka election kala hajan ba bat kalong ke sisa bala ngim pen step
kalau ban poi kapor hak ban inum la syu ban pentri kam lut ke mel skim bat kin don ro ki katu ke skim hak ba kin du no num la pentri kam hap pentri kam no hak next time la dang ile suki tingim kwa ban sim me kata ka chance jo ke suki ngilai le stat karbala bat kumalong matang ngilai yo sanction lut baro ki skim kabadai ban pentri kam jong matau snem ar po lai ngilang syu dep ban release ha kini kita yo kepala dep ya ke skim ke jong ar po ar hak bang ila release pajba ngila si release pajba hendai ngim pat sam hadu mentah dei mentah sngi ke bang ya pat sang ban sam ya ki bedai ban yo ya ke skim jong ar bar ar lai ro ngin sedang mentah sngi hak bang yo ban sedang na kita ki polling station ki bakham jingai e nang tai nom dolon mariam ngundilang kitu ki polling station ki bakham jingai e rangi ngin yo ban sedang swaban ai ke skim ha kini ki pollution ke bajang ya termar kata yo i ki jindot yo piro i preso ba ya ki beneficiaries ki bele don lang bargi menta ha ka bagi yo bat sam ke ke ML scheme i pilawan ke pollution ke phero is ko wan preso ba pi ha ka ne ka plau ha ka ne ka office bat ni resku e bani i ki khat jong pi warlang imla ban ya long meeting lang kum ne man ka por ka jingi sam scheme le se kan long mata man ka tayo bat le seman kata yo ars ngi lai singi sita yo termar kata ngi nomla bare kendu kumne ngadan metawa phi hang ne bat agar pada phi finum khwe lenti bangan yo bandon hakini ki wai singi ke bagi yo ban sam te mo phi na keling polling station ki bakham jingai ya don bok meta bang ya don lang kumne ya don bun te ndai hadin nang ne le se tang ma phi ki bayo on sa ai ke jing tip ha ke polling station ya ka ba phin wan ban pha ya ki beneficiaries ba phin yo wan hang ne plauji ban shim ki skim handai bangi ki ba babun nginom ya lat ban don ngakap la ne ban yo i ya phi se kata kan lo ko ikalat ko ba ha ke bangi nom ya i benut ban ya pet ki bom yo ya ki bayo handai kin wan tang ki bayo batang kita ki bayo ki bawan kin yo ban ra ki jing mentoi ke baki yo da ke skim ngaso kuman hando kata na kabuta kenika sansnem kenika tem hak bagi saya on pendap no satang arbenai lai benai hak bagi sepenkut ya ka jing dap sansnem pura ya ka bala sikatang re kren berongkar kam ka surok ka bakham he ka bakham ha nadu namo plan hadu hawai loi hadu hamau kerwat ngilai persang rubudin ya kata bat kumu MLA ngalalai Delhi mungkong officially ban lek budin ya kenika scheme national highway ban trei surok penhe nadu namo plang shadu shamo korwat hadu aranikor ndai nangala poya Delhi ndangalai kendo hapo ka office hapo ka ministry ngalai kendo i secretary to ko bat ila bataya ngai leongsar barangi ap ka national highway lesela la kloi ero samsnem rusnem namar hadu menta kampat don hakalis banbu national highway ya kene kesurok jongpi terang haban pendrung tenai mensuar markisha ban cina estimate ya kita ki bompat don hakalis national highway kisha banle ila persang hakajing persang hendri na keling ka office jong prime minister kila pensang eno ban ong ba sna national highway tangi ki surok ki bala de lepa ka national highway ki bala de club lepa ki bala priang lepa baki de national highway habaga sutu e kata sutu makan selamba lawan pai na Delhi baru dikendu chief minister long kinno sa kata kajing up national highway jong ikan sa selamba Gimman por ban up national highway nama kala sngub ha ban pni ono na kinuk kifon ya ka bagini ban snai ke surok nado no plang hadu mo kwat hadu harani kor dolong kepala badai na kata ka plan ke start ke bangidon kalong ba kene ke surok ke bangi snam tanah wiloy hadu ha jaran kan long bani kenduk ya katakan national highway ke bangin persang bersna ka surok national highway ka babek kaban laj ki turning bar kaban kamlen kot ha kaban ila ban yat no nanong spung kan la ban yat na so iyong nanong spung ban mi ha jaran de kita kadawngi plan ba mentangin yo ka intermediate land ngin persang ban penyo bian go skim na way loy hadu ha jaran bar kan ya kendo bar kata ka national highway ka bangin sa persang ban bu ka proposal batamai kita kadai kicing angnot ki bangidan bar ki bangin lawan pedulang kita hakini gisni hakini gisnem banwan da kata ka jingit ya ka bangin yo lab yang basyakri ya ka konstitusi baru ya ka state hibaro ka waite saya simpat ai kblai hibaro ki pa ba krong ba ki balwan ban pensingan lang yangi ya ka bangin pelat ba e ka skim jong ar pulai bar ngal ai kblai kerpang e ki di nang to khobor perlok jingi ki balai don lang bar ngi hang ni ki balong ki banra e kene khobor yo ka jisisa
ya ka bagi on plat ba menta ya ka skim ar pulai barkin pe ya ki beneficiary sibet la bagi la kato kene ka bagi yo ban ya kblai kti pi ban ya ban ai kdi jumutoy na leng office kin napin kre kad bagi la ngin pe la ngila em ban ya ai kti pi ban ya ai ya kine ki skim ya ki bala de khot ya pi la ka long pension tin la ka long pension pisa pin yo menta ka ski ya ki kato kene na kine ki polling station ya ke bagi le khot ngin se yo ban le kata dim balwai kene jingalang ar pulai tementangin on vel ya kene ka flex ya ka bagi i ka list juga skim bar khot bagi penbenaru bagi la plat pai ba menta ya ka skim jong o ar pulai khulai sibon Dia thapti bara dia pedang nak kau mentah. Kau thapti bara. Kau Malaysia Malay daw nasatan kan manang ay disagree ka ba kam snai ki panba akan ki por banwan